Kublai pi baro pia pedi RiKhasi channel ni wan rasha pia ka thup Khubor jang kani ka tiyo menta. Ki phangi bokong san ki rai bethamai ka sarkar halor ka jingya khun prasha COVID-19 on khangi dukan ki bamdi ya ki marbam. Ka bakham shirkei kandang wan what up banja kumha Mumbai kintu DHS. Kirpa jir ka sarkar ki pa ban shim ya ki inject nang ban yada na ka jingpang COVID-19. Ujor ka Consumers Protection Cell ka KSU Khubor District halor ka Jinkiu Dor ki Marba Mardi lap ka HANM Bamtrikam ki Kindon Anya da COVID-19 ha COVID Testing Center ha Umling Batsa ka Tanat Platingka ya ka tulap ba San Puhunyo Klur ki nohi kay SSA ha ka sport ra ka SYM bat Shlong Labet ya ka Birchem Basketball Cup hanong po bat Khubor Kirpang ka Pliangja kabalari ki postnam kala bandu no ha ka shikhlmat ngene phaimentash ki Khubor banya ka sarkar jila mana ka sngi balang jong ka tayo kala shong ya ka review meeting bat namar ka jing nangkiu ki nong yo ya ka jingpang jong ka khlam COVID-19 kila shime ki katu ka netali ki rai banya khun prasha ka jing sapriang jong ka ni ka jingpang ki perlok menta ka sngi hapo ka jinglong jingalam jong chief minister jong ngi don ya ka review meeting ngilai discuss pun ki badai bat kajing keu jong kanika COVID-19 hangni hapo kajila meglaya jongi bangai kwa ban pentip ba menta kasngi ka kes kapoi hadu sispa khandai po artli but ka active cases ko total kapoi 6000 arpoi the total active cases that we have till today is 1021 and 3 deaths. Total active cases 1021 and the today positive cases is 192. So few decisions were taken today. Please listen carefully and please communicate this also to the citizens of the state. Number one, the decision we taken today is that RT-PCR test is made mandatory. Any returnees, any entrants coming inside to the state of Meghalaya, they need to go for RT-PCR test. There will be no more RAT in the entry point. No more RAT. And we will also not accept any certificate issued by different state government. Because previously what we do was we considered those certificates issued by any respective state government entering Meghalaya, once they show within 72 hours time the certificate, then we allow them to enter and we don't take any test further. But this time, as I've said to you, the government, state government has decided that RT-PCR test is a must to each and every entrance coming in to our state, except those persons who already obtained the certificate of completion of vaccination, both the doses. You get the point? Menta kasngi nilai sim ya karai haka review meeting. Hapo kejenglam jongi chief minister badon burom jongi baki barung siapo kejela Meghalaya jongi nangne syakmat kidon kam banlek ya ka RT-PCR test kinu ki barung siapo kejela jongi ngin sim da ka RT-PCR test omdeisyu da ka RAT baru sekata ngi consider yikini kibriu bawan napo North Eastern state ban bakinle da ka RAT ten rei mentang la sim karai ba ngin yat be da ka RT-PCR test
but habadin mila sim napok entry point ya ka artificial collection ngin pha ya ki sala ki jong ki jaka ka bagi song kisa in isolation hadu ban yo ya report la ki long negative ni ki long positive then ya ka jing betha ka ba company nakaliang jong ka health department kan sa issue kani ka trend kalong ka new hadu kata-kata. The increase of the positive cases on daily basis, the report showed that we are leading to a very, very grim situation. So what I wanted to request all the citizens of the state or our friends coming into our state, if possible, please stop your coming into our state, and also our residents who already here in our state, kindly take care yourself very, very well. Unnecessary coming out of your village or your houses, kindly avoid. Avoid the unnecessary coming out, especially to Shillong. Ka case ka babon kalong menta hapo ka Shillong agglomeration area. Jika ka mga kerpat nakaliang jo ko sarkar kalong. Bakitu ki basukwa banwan don kam si Shillong naki daw le say ki bom da don kam Ki basukwa banwan kai lene banwan ye kundu ye ki bayi ki basen lene ki lok ye ki jor. Ki bom da don kam ka advice jong ina ko sarkar menta kalong bas ngeu ba ban namuan sa Shillong namar ka case kanang kiyo nakawi kasni siya kawi kasni kata ka di ka mga kwa ban tip ban kerpat nakaliang jong ka sarkar bakin skaw ba ban kongu iya kani kijing betha jong ni nakaliang ka sarkar kenang bakan like kijing spread jong uniu kenyang jing bang uba sirkay hadu kata-kata. As far as East Khasi is concerned, because as I've already told you, the positive cases that has happened till today, maximum are here in Shillong agglomeration. Therefore, today again the government has taken the decision. Those tourist spots located within East Khasi district will be immediately closed down. Till 30th of this month. Till the 30th of this month, tourist spots located within East Khasi will be closed down. Ki colleges ki badon hapo Shillong agglomeration hapo Shillong barokaway ngilaray ban khang no shuang hadu kalay terik jong uni upanay me ar hajar ar poway. Like no kitu ki college ki badon kanika examination center ya kita in ailat bakin pendet ya ke exam ke jongki nanta shushu ka online classes ha kitu ki colleges ki bangi ongin khang mata kan ya kum majulok but umdei tangata ki nong hikai ki lecturers ki teachers kin attend ya ka duty joki kum bajulok normal ha kiski ki balade itu ki gym ki jaga lekai ki jaga kapsnyu nang ta ki cinema hall nang ta ki swimming pools nang ta ki bar hapo ki hotel ne ki restaurant ki baper ngin khang no shwa nadu ka arpuloi olaitrik jom uni upanai mata hadu ka lai potrik jong uni upanai ubamanta kar kalasim ya ka wei karai bayak itu kidukan kibal kebengi ong ki non essential shops kidukan ki bomdei ya ki tiar gitar ki bangi .com man kesni kebengi ong ki essential shops ngilasim ni karai banadu ka arpulutrik jong uni upanai hadu ka artrik jong upanai mi ngin khang shwa yaki barok nadu ka arpulutrik
aduka arthrik jong nai mi ngin khang shua ya kiniki non essential shops hang ne apo shlong barok away nanta ka way pat ka ni simru karai menta ka sngi kolomba ya ka attendance jong kinong tray sarkar ha ki department gi bapero per menta ni penhia na ka 6% sya ka lai pulai persen kita kirai ki pengisim menta ka janmit bat ka sarkar ka simru ya ka way ka jingkerpat ka bakerpak na banta kinong snong jo kejela porok away bakin sngaw ba ban ya trailang bat ka health department hakaba ka vaccination drive nang ni sikmat ni kwa ban penyaj state kepala kenang ba kanlong singan bat kanlong safe ya ki pai ba nong snong jong kejela jongi barok away ni de kerpat bat ni da penbor ya iway pa iway nong snong ki bampat ya kena vaccination ya ke bampat le ya kena vaksin bak kin sngaw ba ban le haki jaka haki center ki ba ka sarkar kalabu bakin yo ya ladi ya ki injection kum balap tha na kaliang jong ka health department it's very unfortunate to say that I've seen it in, especially in public places, people seems they are not scared anymore to COVID-19. Unlike last year. So this year, you must have seen, though from the government, we keep requesting people, please take care of yourself. Because unless you take care of yourself individually, you need to understand one thing, government cannot do anything. We need to take care of ourselves. We need to to respect and to obey and to adhere whatever notification issued by the government through the health department from time to time. We need to really adhere to this in totality. So therefore, I would like to appeal here. I would like to request once again that the second wave of this COVID-19, the strain is highly infectious. The spread is so much, and we would therefore request all the citizens of the state to take care of themselves. Let me just tell you one thing. We are observing on a very regular basis. If the situation is out of control, no way out, government has to go for total lockdown. So therefore, I would request on behalf of the government is requesting each and every citizen of the kindly, please help the government by your helping yourself. Without your help, government cannot do anything. And your help is what? Very simple. Unnecessary movement, avoid. Why should you just come to Shillong when it is not so necessary? Well, if you talk about maybe the emergency cases or maybe health issues, okay, that you have to. But those avoidable trips can be avoided and can also be extended because the situation is so grim as of today's report that we received from Health Department. U Dr. Amanwar, u Director of Health Services, u loong ba ka jingma na kadaw ka jing sa priang jong kaninga klam COVID-19 kandang jur namar kata kadaw lakarpat yakipat ba bat ken tujur iki bakin bur iki kendon bala bu da ka sarkar kata bandeng iki mas bansai kiti ba ban penjengai iwe ni iwe pat. Habakran baglap thai Khubor mentakas ngi hapai lut hotel u Dr. War ulaya thu balada kipat ba kim ko ngo bat sim khia ye jing batha kan pe ka khep ha ka ba kan long kum ha Mumbai ha Delhi haba ban tep ne thang ye ki bayap hap up ni yang lan nang ta ban sim dawai ru hap up lan dap ki bon kan tan habaya thu ba ka jing kieu jong ki papang covid hakini ke absence ngi kaya rangkat bat ka ba kieu haki sispa khat saus ngi haus nam arajar arpho udia cha su lak kentu ki pat ba ban ne inject dawai banyada na ka ne jingpang wat la daw lak pensai ru ba hadin ba dap inject wat asin ru dangla banyo ya ka ne jingpang henre ka nyarap banyada ban bet cheki wei
balada yo ya kani kajing pangru kan penduna ya kajing pencidom hadu menta ki bladap injek kilong iwei point prapulai lak ngut bat ki bapang hadin bladap injek kilong tang saus pa afnyo ngut bat kiniru ki shushita malumala kum kabak thamet nepang na jaka ba injek omdei ba kilon ki wei pat kijing shitom kum badan ba penting. Today, a report of active cases is 134. In view of this, we have called this press conference to highlight through the medium that you represent to the public that the situation is alarming. And we have to take all necessary precautions as we did last year to arrest the number of cases and to contain this particular pandemic. All this time, even when the cases were decreasing, we had given the advisory on the 3 Ws. Wear your mask, watch your distance, and wash your hands. Those 3 are the cardinal instructions which we have issued. Hakan kajing yung bakla kajing yung barakat ngam tang yung pagba yung barakat yung kajing bakla kajing naman wala hiar ini kikis barakat kadang kajing fencing kajing lasting bam dan iya bat ngehits kam bangi dandok ba kum kajas ko garwes ketua election ni kham dan iya ru hadu mentah kam dan no go update tigi ngehits kam ba kajing ada yangi najong kaya lang nanti habaju po ndai ke ngofi ngamla ai ban pethainya ai kata tigi ke bangi di bande berang kam min sai le berang kam na pok health department. Given the publicity regarding the vaccination, we have also clearly mentioned that in spite of being vaccinated, there is every possibility that we can still be infected. That infection may not show in your body, but it will spread to others. That is why the 3 cardinal things which I told you, the 3 Ws, that stands. Even after you've completed your vaccination, even after you've completed your second dose. Nabar ka jing sokya halor ka jing nang pur stet jong kani ka jing pang klam COVID-19 ka sarkar jilla manha ka arpu artari menta ubanai kala khot ya ka jing yalang jong baro ki MLA ki basa ashalong. Hadir berawai kani ka jilang umentri rang ba bandrap ka sarkar jilla ba prastun tensang habai krem kala pathai khubor ulang ba ka sarkar kala karpat e baro ki MLA bankit khli lam na ka banta ban karpat ki briu hapo ka jilla bagi dei ban lei eye injection khnang ban yarap ban yada na ka jing sakphyang kani ka khlam. The government has requested all the respective local MLAs to also share the responsibility with the government by requesting each and every individual in and around Shillong that they should get themselves vaccinated at the earliest possible. You have to go for injection, number 1. In case if you get, maybe after the first dose of vaccination, maybe tomorrow or the after tomorrow you can be positive case. You become a positive case. So when you become a positive, let me just tell you one thing. What happened is the impact of the virus is reduced. You don't have to go to hospital. Because see, nowadays it's so dangerous because people, they must be having a prolonged illness in different ways, whatever. So by taking the vaccination, the impact of the virus is reduced. There are so many suggestions made, and we were talking even about the entry point. We have already told them that yes, the entry point now, we decided yesterday, I've already briefed all of you, that from the entry point, from today itself, any persons entering the state of Meghalaya
needs to go for the RT-PCR test. And then number two, we got the suggestion made by the honorable MLAs today that we need to create more room in the entry points for collection of the samples of each and every individuals who enter the state of Meghalaya. And that also we agreed, and then we are going to strengthen wherever necessary for the manpower of the entry points. People who's thinking of coming down to Shillong unnecessarily, please stay away. Avoid coming down to Shillong because the spread and the virus is so centric in Shillong agglomeration. And today also we got the cases not less than 180. Not less than 180, and then only from the Shillong agglomeration is not less than 120. So the trend is not that good. So I request once again on behalf of the government, all the citizens of the state who intends to come to Shillong, which is avoidable, please stop. Which is avoidable, please stop. Don't come and make yourself safe. Better you stay back in your respective places in different parts of the state. Kanoy alam kasing Congress ka kong amprin lingdo kalong bakasyong ka sarkar kumno banyale persya yakani ka klam. We are just citizens. I cannot comment because I still have a few queries. The returnees that are coming are still testing positive in large numbers. There's a huge spread. Of course, government is trying to convince us to tell people to take the vaccination, but there are still many unanswered questions. So I don't want to comment. Usi am ka KGDC ubatita Starwell Khan ulay thu bakajing khang dam kande ka lar ka bakhadu banshim da ka sarkar lada omdan lat shu da kawai. We suggest also about so many things how to tackle the situation because as you have seen now there's a rise of COVID-19. So at the same time, we would like to urge the government not to create another lockdown. We have to take steps so that livelihood of the people should not be hampered. Archbishop Kashlong Archdiocese Most Reverend Victor Lingdo Badru Kumjo Vicar General John Kashlong Archdiocese Reverend Father Richard Majau kilakan tujur ki pai ba ka jala bakin omdei bantiang hinrei bakin shim ki injection lani ki vaccination ki belong shibenta banyadan na ka nega jingpang klam COVID-19. Haka arpu arthrek mentau benai ka RiKhasi channel kelayo banyakren berangur kini kinongelam nyam ka balang Catholic ki bela shimye ke inject banyada no knyang jingpang COVID-19. Most Reverend Victor Lingdo ula penslur ki pajba ban shimye kani ka kabu bela aida ka sarkar khamtam hakum kani ka por bela sapriang bha kani ka khlam jingpang. Nga como Archbishop John ka Shillong la shim kani ka vaccination kasin ka baar dressing. Kasoi la de ka jingarap ka bakra. Dalam kata nak pakwa ban persilur ia ki paiba ki bobon ka balang kumba ka sarkar ka larai ban ai ka ni injection ka de bership ka buksiar paiba ro ban le ka ban kam khamtam ekan ka por wala pasang ban priang ka ni jingpang kan lokan lat jinyada na ka ni jingpang coronavirus te nama kata ngashim ni kalat ban persilur pi baro ki baladap khat prasnam chenen la on ka sarkar ka ni por menta. Ulay thuru bakane gade ka dus ka baar ka bola shim bar kamshim ladan kanu ru ka jingkata ha ka por bo shim ka dus baningkong. Nam so thuru kamtan jingpang ram nga su kanat penman timta ngam tip shu gani ka baar meta tang ba ban kong lele kamtan reaction ram. Reverend Father Richard Majau ula makum ki paj bang idi ban bod ki kendon jingper king bala bod ka sarkar ula pensluru ki briu ban shim ka ni inject khnang bangin job yu khnang jingpang ubala khata ka perthai bro ko wei. Naka liang jengi kum ka balang dan slow ba kini gede ka kama ka jingile ka balawan hati imlang salang pada ka perthai bro ko wei. Tingi slow kam da sisa ban ang bangin hapan shim ya kini ki senjam kum ki protocols ki bangi de ban le kam tam ki jaka pa da Niran kam wear berbalik kemas, niran kam mereka sanitize mereka bangsa ikti jongi. Nantangin haban maintain do ya social distancing. Rengkat berkini ke sarkar, rengkat bagi doktor. Kila persidu ringi mengilek nak mentaka vaccination. Tinggi semua berang ba kade ke bawang ngila le mentaka ski. Bak ngipat ber persidu dia baru ki beriu bagi lek seki center seki health center
banyak ya kini ka vaccination naman kini ko di way ka benta hak ba mangi ngala penyelek persya banjok ini kunyang jumpang ubakta ya pakai bakta ya ki imlang salam bangas ngo banong ru ngim dei banti ngas ngo banong ki doktor kila ai ni kata ka assurance ba uni kini ka vaccination kam na ko ka jikta tina kalian jungi ni sim ni kata ba ni so banong ni peristiwa ya baro ki pa ba bakilek na ka benta kini ka vaccination U MLA ka Cleariat constituency uma Kermen Shilla man haka sing thodi jong katiyo ulo ong ba ka jing ken sting jong ki pat ba haka jilla yagne ka jing pang COVID-19 kalong ka ek ba ima Habe gram gra pathai Khubor ba Kermen Shilla ulo ong ba ki breu jongi khamta ma shilong kim ting shu yakne ka jing pang wong ba ka parthai brok we ka shakta na ka khlam ba bon ru ki bladu e la ka jing im ba na mar ka daw ka de ka ek ba ki breu ki haban shim khya Looking at the situation at present, what had happened in our state, especially here in Shillong, I've seen that most of the people, they are not scared of this pandemic. So it's good to see this thing that if the same situation happen when we have such kind of, especially in disaster time, if the people are not panic with the same thing how they behave with this thing, corona, it'll be very nice because most of the time when calamities happen in any parts of the state, we used to tell the people not to panic, but still we cannot control. Sometimes it happens out of control. So, but when it comes to this is the worst case. We have seen the whole world affect, but still people are not panic. They are not scared. Totally, we are what to say. It's totally opposite happens. So, from my side, I would like to request to all the people of our state, please. As of now, you might think that it might be just a joke to you, but this is very. You should take it. You should not take it lightly because this is very serious. We have seen and we have heard that our friends got COVID, and some who even lost their life. So until unless we face it in our family, most of us we will not accept it or we will not understand how. Bad is the situation are. So that's why I would like to request each and everyone, please don't take it lightly. The time will come that you will regret, and then the time will come that you will say that whatever the government has done is for the goods of our people. Ula bandra bru baka sarkar jala kanile kat bala khanang banum don ki bayap bar kumta ka khot ek jetre lang ki paj ba banya khone kane ka khlam jingpang We are trying whatever the money has spent, the government spent is for the people, so that we should not lose even a single life because each life meant a lot for us. So that's why the government are trying so hard, and I would like to thank our frontline workers and all our officers and then everyone who contribute in fighting this corona virus. So I believe that whatever they try, it won't be in vain. So for that, we need your cooperation. So I request each and everyone, please do cooperate with us. Except that this thing is whatever the government done, they did it for the welfare, for us only, not just to make money. Some people might have just think that, oh, the government tried to make money. There's nothing like that. We are here to protect you, and I believe that by protecting you means we protect our state and the country and the world as a whole. Umentri ki kampo ayeng ka sarkar jala ba lakmen rimbui ula kintu ba baro ki pulit jong ka jala ki day ban shimya ka injection tika khna manyada pressure ka ne ka jingpang khlam COVID-19 Habekre beginang tho Khubor ka art flight rek mentau banai ba rimbui ulong ba haru menta ka ba nyo phona ka shispa kila de ban ai inject tika Ulai thur bula bathayu DGP UR Chandranathan ban pen biang ki oxygen hapo ki battalion ban ai jing sumar ki pulet ki bashitam COVID First of all, I'm very happy that the central government has recognized the police as the frontliner, and the government of India in its first instance has recommended that police personnel should be vaccinated, and in our state more than 70% have been done. So we are trying to reach the 10%. So this is the first. And more importantly, we cannot deny the fact that there are some of our police personnel also who are being positive.
and to take care about the welfare of our police personnel. Yesterday, I have instructed our DGP that wherever we have a health facilities, like this Maoyong Koragre, at least we have to have a spare for oxygen, because if emergency arise, so we didn't need to rush to the public health facilities. Since we have our own facilities, so we could take care of our own personnel there. Hadin kita khubor ni sangi ashwa shipol dawan phai biang singin sabeteng biang bat kini kibi pat ki khubor ujor ka consumers protection cell ka KSU Shakibor district halor ka Jingkiu dor ki marba mardi lap ka HANM bamtri kam ki kindon anya da COVID-19 ha COVID testing center ha umling batsa ka tenat pelatingka ya ka tulap basan pohunyu klur ki nohikai SSA ha ka sport Raka SYM bat Shlong labet ya ka Bircham Basketball Cup hanong po. Bat Khubor kerpang ka pliang jar ka balari ki postnem ka la bandu no ha ka shiklemat. Ka arpusam tarik uyayong ka World Malaria Day. Ya ka World Malaria Day la jurakhi ha ka arbusan tarik uyayong man ka snem bar ka phang pedeng ha ka ni ka snem ka long reaching the zero malaria target ka bamut ban kot sha ka thong ban pindu jaj ya ka jingpang malaria karkum ka World Malaria Report jong ka snem arjar arpo balapan kre the World Health Organization ka jala Meghalaya kalawan peningkong ha ka ri India da ka ba la ban pindu nai ka jingpang malaria the san pukandai percent ka National Vector-Borne Disease Control Program ka trekam banyarap ban pindunay ka jingpang bar ka jingyap na ka jingpang malaria da ka bakaay ka jingdan kam kum ki rapid diagnostic kits ki badai ki test ban tip la dadon jingpang malaria ki dawai bar ki musari ki blawi dawai gila ban kot sikani ka thong da ka bangi bod ki rukom im ki basuk kum ka ban khuy ki saudong sau kun jongi na ki sanyum bar ki jinglang da ka bangita da ki dawai kum ka odemus ban yada na ka jingdai ki skain perjong da ka bathia apo ki musari bad da ka bangi pha test yala di man bangi yo jingshit ya ka malaria ngila ban pindo jaj lingba ka jingya treilang jo ka tanat ka koi khia bar ki nong shong shnong baro tungi ni treilang ban rat ding khong ni ka jingpang ka bashir khai lada baro ngi treilang bat ya trei shitom ka jala jongi kan la ban pindo jaj ka jingpang malaria shwa jong ka snem balabo kata 8000 live ho tungin ya pendep lalai benta kenang bangin la bante ya ki imlang salang kabakot kabakya krat la pelat na kabenta ka jimentoy padba lingba ka office jong ka state program officer NVB DCP hapo ka state health society NHM Piranya saban ni ka RiKhasi channel nginya beteng bia mentai ki khubor Ka Consumers Protection Cell jong ka Khasi Students Union Central Executive Council mana ka arpulai treatment tau banai kala ujor sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District halor ka jingpen kiu ya ka dor ka mur jong ki marba mardi bat kibi de ki tiar ki bakham don kam lani kita ki essential commodities kham tam hania sor shlong Kinong yalam ka Consumers Protection Cell kilapan pau ka jing si halor ka jingshim ka bu ki katu ka ni kinong de ha ki yogi hat khamta ma sor shlong da ka bakhnyat be ki nong thit nong per ki bon le se ki de ki bawan na ka than nong kandong kumda ka kintu ki bo district ban pej bat shim khia halor ka ni nakaliang ka Khasi student sinan timba ka Consumer Protection Cell mutasu kalawan men kedu marmat bat GC men prisno halor ka ni kaman ban nakaliang ini di Khubor yang banar ka anai trek ladan kita ka jingpen kieu di dor marbam di bawah 1 point bar wala kataron nakaliang keseng nila ka di by day ban pabu binyo digi priceless ante po CEO du ante po borok ki dukan ni nang ba karkom dir kom tiet jadi pajba kenya calon sa kaya nakaliang ini ila ong hiru ba incem kia ba ladadon binono jing ujor nila menon men file komplain hang
Uba lamprang kharbani president ke HNM ru ulapan pau ye ju ke jing skokhia barukin tu ye board district bar kumjuru ye district redressal consumers forum begire ban shumkia halor ke ne kamat bar ban pharu ye brio ju ke sarkar begire ban jurub ahman laki dukan bo marba madi bar kiwe de kitiar ke badan kam khamtam ha yodo bar kiwe ki yo bokongsan jong ke district kadaba dongsan ma penlong ke HNM ban ya kendo bat song meeting ban ya thir ban tai bai DC kalong ba ngayo snok le jong kmat ba we mo jon menen bangai khitiar marbam milade iong ba man kasngi insecure ki marbam babe te kum ka seng kasno khia bu sok ram rawan ni kendo yega tik musnar ba ki dai ban tik action namar ba kan ka jingkiu palat jong ki marbam mode man kapor kan long ka jing ka ba kraw ya ki paj ba nong thit nong pet ki ba kham kam kham jam kham tam ki to ki dok ki sok ki rangli ki juki ki ba bala man step ba man met namar wat ya ka jingkiu tor kum pnyang bro kum ke ban rew ki dang ki ha ni mai wadap ki dang mi ha surok ki dang pen klumar snong ka jingkiu dor jong kum pnyang lei kam kta yu duk sok ka to kta i barus pa ada ubreu yo thit kali kan ji ayu ban thit kum pnyang ring sngo ba kan ka dei ka isu ka ban kam tam nama ka kta ya uduk usuk ka kta ya unong bala ka kta ya kibak kam jam tengi larai ba hapo stiyo da ka sarkar leng ba idik ti suma deputy commissioner imla ban penherdor ya kini balam mude kaseng kam ban se ban hab ban penong jeki namang i hagi goi pat ki state lani ki jala jong kari sisin bala kiu im bama mode kumot karon ke jeki hnai hne gari jungi ngampat juyi i koj bat ngam juyo sno koj ba kum je ban rew ke ba ngi yeki lani ngi mi surok mak benta ban yakun ya kan ke jing jong ki paj ba ki bedok posok Umentri ke hima William ulak kintu jur bating yaki pat ba nong shong yo bat kinong de jing de ba kin buat ringki yaki kindon ke sarkar banyada persya ya kan jing pang COVID-19 Henry kumbala shamenta kinong shong yo kinong de jing de wat kinong thiet nong petru kim buat satya bat kim buat ringki yaki ni kindon wat lada ki menteri jeng ka hima William kila ai ka jing patha ba ka jing maham ka bating yaki pat ba ki ba shong yo shonghan apo yodu makin deng yaki mas bat penjengai iwei bat ban buat yaki kendon jong ka sarkar ka bede ba ka jinyada ya ka jingpang covid khat khandai nei la yu i ba bun ki pat ba kham tam kinong song dukan kim sim langai le ni ko ngu satya ya ka ni ka jing pha ba ka jing maham jong ka hima na ka liang nong ai khubor ka RiKhasi channel ha bo la le yanya swat keleng ki jaka bat ki ba bun ki dukan pa yudu la yu i ba ka bun ki bri kim sim la deng satya yaki mas bat ki ba don yaki masuk ke chudeng hatmo le ni habagili i ya ka jingring kamera kidang penstat ya ki mas hapo ka sentur batap ya ka kmut na kelang ki bo sarkar la ban kado hang ni kila mam lupa ya ki pat ba mala ki pat ba ki saila le ni kim ko ngu ya ki jing tha ban pentai kam ya ki kendon na kelang ka sarkar kam ban se ban pentai kam ya ka jing khangdam Play ke perit mo. Menhaka arpuwaitering mentau benai ka seng hinyotrap achik National Movement HANM kalalit ban jurip ya ka kerdop lani ka entry point ka badan ha umling Riphoi district bat kalalap bat shem ba ki kindon an banyada persya ka jingpang COVID-19 kim trikam satya ha ka tege jaka hadian balan nang saki halor kajing nang kiu jung kipat ba kabayo ya kajing pang covid khat khandai ha po jalang ha ka bawat na kalian ki bos sensyar gelapun ki embyang wat ik kindon banyada na kajing saphyang jong ni kajing pang khram hele na kalian ka hinyo trap achik national movement ne ka HNM menta ka sngi ka aphui tere uyayong ha kajing ne jurip syak khadop an perking ya ki bawan rung sipo ka jala kilap bakam syam la don kanu kalat banyada na kajing saphyang jong ni kajing pang ha ka ba ki reu pai ba kilahap ban suyulum lang si jaka klem tapenya jangai iwe
iway na iway pan ha ka jing jurip ka wakan san jong kinong kit kam ka HNM Riboy district sya ka te ka khrdop ka ban perking ya karung kami ki pai ba ka latip kum covid khat khandai testing center ha umling lalap ba ki reu pai ba ki bawan rung sya po ka ni ka jala kim simala ban bu thek wat ya ka jing batha ka sarkar lani ka tanat ka kot khya ha ka ban pinya jangai iway na iway lani ka balatip kum ka social distancing ka bare ka wei ka lat ban yada na ka jing saphyang jong ni ka jing pangkhlam covid khat khandai nagaliang uba pateng mersing presiden ke HNM Riboy ulapan pau ya kejing sokhia ke bajur ban syam bawala ke sarkar jala lembat ki bor penyai district kita ngia khunting e banyada ya kejing saphyang jong khlam covid khat khandai ha po ke jala rei kumbala syam pat ha ke ne kejing jurip lalap bakawai ne kikendon ne ka lat banyada na kejing saphyang jong ne ka khlam kawalatip kum ke social distancing kam simla trikam satia khamtam hakum ke ne ka jaka lani khrap ku bapet perman ya kejing lung jimi ki pai ba syapo ke jala Kalian juga seng SNM Riboy District Adin bangi layoi bat mesti saja meladep ni wan bandrung lembaga neka entry and exit ne metapat kalade ka corona center ni wan abdung sing saja nyoi ba amdon social distancing ni dengan gaseng long isopia dei nak kenau bahag ne gasingi wan nak ne jaka banwan jurip yang sasisin bat mata gasiru ngilap ba Upaya yang mereka jaka banyoi ba kamdon ka social distancing. Te menin ila jadon ka meeting bat USP ulah khot yang giseng bat ila lek bat USP upan gaji Thailand bat giseng naga benta ban yada yang COVID-19 henry ka bangi solonga pat nageleng gaseng hang ne hapo corona sentar kamdon ka social distancing. Te lada kamdon nang ne ka social distancing ka sisyaban yetre namar yoi bahang ne gibun ki bawan nabar jela lada hang ne jumlah ban maintain ya ka social distancing amut bakam don jimut bakin strict saki benta ke bahasa jerong bat namar kadai nang ne gitwe do gari bhoi namar hang ne kare ga jakarta ja corona henrai ka bangi solo no pat nagleng kaseng ba hilap dalam bidang kismat ba hang ne gibriu ke yang khapnya kamdon ka social distancing ya yang haju bat adin bangila yo jingkip ba nagaliang di long tray yang kena jaka ki ong ba kasuki pelat komisin mentrekam bat kiduna jaman bawat digi kerpat sakilang diberi pait bakin fa e giman powar bat bakin fa e gimishin ki ba hamstet mentrekam nak ba kan nomong syu nang ne sakmat kumne lada kalong kumne bot kamnon jingmot kan gaji perking yang iki lokal ki perking wat ba iklat bandeng ki masru ibu lagi pan andre hang lepat yo iba ka social distancing ru kamdan gile ayu na matakan ne yo iba ladangin ne don ne gaji ngetrelang kamut ba ka sisa bangin bentek lakam baniada yang ne COVID-19 bat sakawai ru ikwa man kentu na galyang dukaseng ba ikerpat sya baro idor bar snong ipai ba kirang ba snong ba kin yasim khalam namar yo iba hari bhoi jongi kene ke jingpang ka purset ba dei nak daw ba nagaleng ka sengi sofia giwan nak kene jaka banjurip nadu ka basang kene ke jaka ba ikerpat ro sedup deputy commissioner ba in sim khia mardor ya kene ke jaka tes corona hang ne ko umling ba in maintain ya ka social distancing Kumkawai na kilat banyada na kajing sapryang jong kajing pang kaklam COVID-19 ka sarkar jala kalapin mi ya kawai kajing batha babaro kidukan kidiban khangno hagis neutrai. Hari kasi basendang ekni kajing perking kata kakat praterik la banyoi kajing bot nanti kidukan ekni kajing batha na ka sarkar. Haba RiKhasi channel kelayat keleng kasar kala sakhi ek jinkenja ki yo ki hat nadu ka yodo bar kiwe de ki jaka ba laru ban yo ye ke jundana ki briu bar ki kali ki bayat le se na kadao ke jing bompli ki dukan
Hakabaide baka jing jilay udrugs hakaniga jilla Meghalaya umakermen shilla ubalong menteri ketana social welfare jong ka sarkar jilla ula ong ba kinu ki badan kti hakaniga kam kin shapin shitom. Ulai roy ketanat pulir bari USP Barim, USP Vivekananda, ubala pelai kijing khandra manla kapor, bantela kami kijing sapriang udrak. Ukinturu USP Wamenta USP Jakpal, ban beteng banyele persya ki kam sniu ki baharukam, ki bakta ki imlang kasalang, kumudrak, kijing penyap briu, ki kam lebi jad bat kibe. Ukinturu ki briu jong kejela bakimde ban ngop, how new jingdi ubasniu. When it comes to drugs, from the beginning, I talked to from the starting when this RSP joined, I told him what we had faced, especially in East Chanty Hills. I have seen it and I have heard a lot when it comes to drugs. So I used to praise also our previous SP, Vivekananda, because at his time, I remember he did a lot of operation and then so many were caught in this drug menace. So the same thing I request even Jakpal, also the present SP. I told him that whatever we do, we should take it very careful that drugs, murder, rape, this is the worst thing which I hate the most. So I don't want, not only in our district, even the whole part of our state also, we don't want this kind of illegalities should going on. Kaseng jong kinong hikai SSA kabadan hadu kumba khat arajar sans pa sau puwengut kinong hikai hakajilla klapan pawe ka jing sngolingo ka bakraw namar ka jing le jong ka tanat plating ka ne ka finance department jong ka sarkar jilla ban bat ya ka pisa ka blada mangda ka sarkar India ka blakot chdu san pohunyo klortingka ka badei ban siu ya ka tulop jong kinong hikai SSA. Kani kalong kat kum gajing tho u president ka MSSA SA uba Aristotle Rembai lembaga video bola pha sekilat pathai khubor. The Meghalaya SSA School Association Central Body, we express our concern to the act of the Education Department and Finance Department of Government of Meghalaya for non-release of fund of second installment of Government of India share to the State Education Mission Authority Meghalaya, which is a state implementation society who run the SSA program in the state, which result to non-payment of salary to 12,541 SSA teachers in the state for the month of January and February for financial year 2020-21. As per information from reliable sources, we came to learn that the Ministry of Education, Government of India, have transferred the fund of second installment of Government of India share to the state of Meghalaya before 31st March this year. But what made the association surprised till today, this fund is still lying with the State Finance Department. Even from the State Project Director Office, Sir Ambrose Marak, on 31st March this year, he have issued a sanction order to all the 11 districts in the state with an instruction to pay the salary of the 12,541 SSA teachers for the month of January and February this year without any delay. But what made the association surprised that till today, the district have not received the fund either from the CIMAM or from the state government. When we inquired on this from the State Project Director Office, we came to learn that the delay of the CIMAM to transfer the fund to all the 11 districts is due to the fact that the fund is still lying with the State Finance Department. Therefore, we from the association, we condemn this act of the Education Department and also the Finance Department, and at the same time, we demand from the state government that the fund Ka office jong CM ka hima milliam kala kentat ya ka cingsha keno bakala don kti sop bat subut bat karat marwet bandi ya ka jaka shaki shipai ka border security force kumbala pau hakilat pathai khubor bala keno da ka senjuk kirang basnong ka umternga area. Haba pensya helor ka nika jingkano upa EMI na manex EM, acting EM ka hima milliam, ulong baka jingkano baka hima milliam kala register khat 8,000 ekar ka jaka show delang chirup kalong ka baom shong nongrem. Ulong baka hima milliam kamdon kanu ka jing ai patala ni duler show delang chirup na marshua ban ai ki kot ki duler jaka hab ban sor jamin bha. By day bani ni nang ni lapan tips Khubor dengan district council baka don ka jing pan anu sino ni burio
delang sirup abai dei bagan ke jaka ka badan ko kumalak no bala register tu dengi nakai hima meliam dina kalian jong kami ka hima tingim dan kanu ru kat kumki kwat kislahi ngim dan kanu ru ka kejing ai patane kejing ai duler yu tau delang sirup abai dei bagan ke jaka nomar suaban magani ko office suaban ngin ai kanu ka dokumen si ni riu ba ni haban sorjamin trade da cakala ka dega ba hok la ka dega ba sishana la ka dega ka bom dega ba jing sha kan tami ki cakaki bala he Ulau ru baka hima ka aipor arpos ngi yo president ka senju ki rang bashnong ternga area uba Marcos Lapasam banwan penchai halor kini ki jingkano Hadirin kita ki khubor ngi nyasang ya biang sa shipor dang yang sa ban ngi ngin span phai biang shapi ringkat kini ki bepat ki khubor Haga sport ra ka SYM bat Shillong labet ya ka Bircham Basketball Cup hanong po. Bat ka khubor kerpang ka pliangja ka balari ki postnam ka la bandu no ha ka shiklemat. Ka arpusam tarik uyayong ka World Malaria Day. Ya ka World Malaria Day la juraki ha ka arbusan tarik uyayong man ka snem bar ka phang pedeng ha ka ni ka snem ka long reaching the zero malaria target ka bamut bar kot sha ka thong ban pindu jaj ya ka jingpang malaria karkum ka World Malaria Report jong ka snem arjar arpo balapan kre da ka World Health Organization ka jala Meghalaya kalawan peningkong ha ka ri India da ka ba kala ban pindu nai ka jingpang malaria the san pukandai percent Ke National Vector-Borne Disease Control Program, ke terekam ban yarap ban pendunai ke jingpang, bar ke jingyap na ke jingpang malaria, da ke baka ai ke jingdan kam kum ki rapid diagnostic kits, ki badai ki test ban tip lada don jingpang malaria, ki dawai bar ki musari, ki belawi dawai. Gila ban kot sekani ke thong da ke bangi bod ki rukom im ki basuk kum ke ban khui ki saudong sau kun jongi, na ki sanyum bar ki jinglang da ka bangita da ki dawai kum ka odemas ban yada na ka jingdai ki skain perjong da ka bathia apo ki musari ban da ka bangi pha test yeladi man bangi yo jingshit ya ka malaria ngila ban pindo jai lingba ka jinga treilang jo ka tanar ka koi khia bar ki nong shong shnong baro tungi ni treilang ban rat ding khong ni ka jingpang ka bashir khai lada baro ngi treilang bat ya trei shitom ka jela jongi kan la ban pindo jai ka jingpang malaria shwa jong ka snem balabo kata 8000 live ho Tungin ya pendep lalai benta, kenang bangin la bante ya ki imlang salang kabakot kabakya krat. La pelat na kabenta ka jimentoy padba, lingba ka office jong ka State Program Officer, NVB DCP, hapo ka State Health Society, NHM. Pelawan phai biang shingi RiKhasi channel nge beteng mentai ki khubor ki badangsa. Hadian bala sakhi ya kajing nangkiu ki bala yo ya kajing pangklam COVID-19 ha ka Themri Bhoi district khamtam e ka bala shimru e kajing imjong we rangba brio ha ka shnong umklai ka bahab apo kanongpo constituency ka nongpo constituency COVID-19 committee hapo ka jing alam jong MLA ka thain uba Meral Bonds em ubala shimkhia kilalit ban kner ya ki marba mardi shaka shnong umklai ka bala shak ta bharu na kani kajing pangklam kumbala ban kado kashnong umklai menta kadon hado arf nyotuli kilong yeng ki bahab ban set slong namar ka jingmi jong kinong song snong ki bangat ya jingpang covid khat khandai kabalakot hado shphomut bot uwe ulaklar no nakaliang kani ka committee jong kanong po constituency kalapan ki imbyang ki kamba bha ban pe lem mi jing e balama de kinong song snong khamtam namar balahap ban sha pangat kum ka containment zone laidon lang ha kani ka singi dau ba balaji rani MDC uba plila tiuso president ke NBCC lembat kiwe Banya dan bentalem hai bor ibarit na kaliang jong kanong po konsi COVID-19 komisi banya snok tilang banya rap ya ki marbam ki mardi ya kini ki longjing iba set slung lani ki besong quarantine hang ne po snong uklai kumbala aban sutu agane ke snong ka jingwan len shop jong ka klam jong COVID-19 agane ke second wave ko bipat kene jingwan shop resin ka baar Namar kumala apa suku asnem araja arpau nilai tip kumtu nagaliang jong komiti ke jongir ngena persang banyara ke namar ke jing persunjur nagaliang jong sorkar nila sange support bani ai banyara nagaliang jong ni COVID-19 komiti ke namar ke jing two state hai kini gi satu ka nesni ka to ka ne tayo
kene komisi kelas nudei ba menghap ban tiarap kat bala ibor ibarin ban ai ki marba mardi sai kini kilong yin hamtam kene ke snong unklai kawi na ki khubor ki basukti kolong ba iwe na ki samla rang ba ila sakno na ladu no ingim ai kini ki kising asni ki balik no bat katu kene kirang don kini ki berang tes positif untuk mentah ko kene snong Yusufu tidak satu kat ni police area ko ni senong ki bala bentuk kun ke containment zone nak liang ke district administration nak liang ke health department tinggi tentu ia sinong senong irang ba senong dokin activate solution ia ka CCMC itu ka management committee jong ke senong ke badan haman nak senong ban ni itu ki fatally sub committee ke badan dokin sumbaha ban sintia ban budin ban pek namar bangimlong ban insting yaw ne yang jimpang ene ka second wave kebepat keruan kesin ar ni hapan fikir tama so ban tentu ngimde ban ting palat ban ngimde ban insting ro ni hap ban fikir ni hap ban long adekar bat taknang bangin like naw ne yang jimpang ko mala batai renti ke jingdeng mas kalong ka ba ni kongsan hadu kata-kata pengida yudi kajing set edisi kalau nak kongsan atau kata kajing penjengai mengenam bantiar nak kajingnya publikti bertempat set. Kasinjuk jongki nosin shar shnong jongkat handri war ka bakin thup ka terna lat kenso nong war bat kibi kibi de kalapen paw ya kajing sngongo ka bakraw ya ki bor sarkar ling ba katanat PWD bat kibi kibi de ki riurang ba namar kajing la chuki ban penyo ya ka surok rong nadu maumi hadu terna lat kenso Laban kedua hang ni bagani ke surok kadi ke badan kambaha namar bagani ke surok ka bapoi se jingking jermi ka ba armala hanong riat nangta se cherapanji holiday resort alai kenso bat chiki we de ki jaka Hagajia kren bakari khasi channel kini kinong yalam kilong bagani ke jing siang rong kini ke surok kan long ke jing mentoy ka bakraw ki pait ba kani ka thain namar kadi ke surok ka ba ki tourist ki yaj bha ngai ki bobun balang ki ya kan mau ikitu ki por ki ba ngili alum yalang nagamenta bangin yeng ban kren AA nam ta ka ba ka met jong thai ni bor koi ti hang ning ya don lang i sordar jong kalai ke so iba mudi nang ta ya don lang i ba ket nang tai na le ke so ba dei sekretari jong snong tai nang ta don lang ru i rong ba nang tai na no war ba dei sekretari jong snong nang ta kumjuk kini berlai ngut ke dan nang wari kini kinong yalam sinong nang tai ti pendap kajing sung komen imla kamda ai ngut yo blai trai kan umur thau bala ai hangi gimet ko syai baklain mangini kenduk biang komunikasi sinpat bahadin ba ngilaya chakmat ban lum ban lang yaki nong yalam sinong walang imla ban ya don lut berok khai rei kan ningut ngilala bania don kalalong kajing kerku hi ka thain bar ko wei bat hoi nginang kan mau ye tu ki sngi ki snem unu snem ar jar ko nadu ka khatsan tarik ka ba ngilele mi ban pen kan mau ya iba preston tsong bare deputy chief minister badan borom jong ka state ke jongi rangkat kajing alam kajing betin lanti jong MLA jongi jong kasila konstitusi iba balajit kupar sendrem ni airu ke burom sei ban ngi ken mau ngimla ban klet ru ya i led dan kupar roy i MLA beron burom jongi ba hakatu kapor bidang don hasla jong kan ke partai idang bat ru kum u speaker badan burom jong ka Meghalaya Legislative Assembly tidai ma iru ibala bu ya kene ka skim bat ka jingmut ka baskem ban pen bhai ka surok nadu mau shomok hadu nongwar tikum tang ilayai lanti kum ka kenhun jong kinong yalam snong ilayai lanti nadu usnam arjar arpo ngile kendu ru ki jing ki baharukom kamtamu COVID-19 ubala kta ru ki ya ka kamai gaji jong ke babon ki balang jong ka thain ke jongi hadir bangile keduk ngile keren sepang surok kam shimlami keno ka jubab ka basyai lani ke jing tre ke bangin ui
tenrei hadien jong kata ngilabut dien ya kane kam ban ya kendu iki riurang ba ki de ki riu sarkar ngamur banong ki badai ki officer rang ba ki ba borobor ngi jukmi lenti bakin dei ki ban ai jubab ka bahana ka bahatam bat kalalong sya kumta adin mangile kendu iba neng nong badai sekretari badan burom jong ka piludi rengkat keji dan lang ru jong iba sondar keji kene ka kam kala urlong bat menta ki pai ba no senong baro kila shem keji sobha ha kayai kayeng bat kumju khamtam ki driver ke banyak kali ki try kali hoi katung le yang liamat ki jing ngilaya ki khoram yang surok menta pade nilamat ika ke ba sotanan ha kelong bre man breu tingim la khram dai kublai ru ya ki prolog jungi ki belaya nok senyang ha tu por hadien ba sarkar kam shimla ngamur ong ba kam shimla le kono ka kam tingim man si ha jing dawa jong ka por ngilami syakmat banlum banlang ki pai ba rengkat ki nong yalam jong ka thanyi berkoi ban maramat lan ban repair hi ya kate ka surok mau syamok bar hadin jong kato kata kade kebangi pentrei kebangi trei ban le repairing ya kate kade ka khat khnai tari banai bakhat ar hajar arpo bar hadin jong kato pade ngi sultan ban ong ba hadin ba sarkar kalau i ke kebangi lasdang bat kumta kam shimla penjendong ya laga jong kak ti bosbun ke jong ka ti ngilai umat ya ka jubab ke basultanat berkata kalong ba ka sarkar MDA lengba u minister badan berom jong ka piludi kelapan ulong ya ka kamban singrong mardor ya ka surong na mamlu mau syamok adu nongwar tingi ai kublai ki kerpang ru ya gitu baro ki bla nok senyang ha kirkom ki baper ban maramat ya kata kesurok bat kumju ya ke sarkar ke bala simkia dien bang mangi kum kinong yaram jong kathany ila maramat dei makipat kira sim ya ke banta ke ba khmat ban singrong ban pendep ru ha ke por ke babiang tingi mla kham dai kublai kerpang ya u kontraktor ba Ronaldi ibala simkia ya ke kam masnyo ya ka preliminary work order ila penbiang wood ya ki jing dan kambaro bat masnyo ya ka final work order ila pentrei bat klem penslam ila pendep ru hagapor ke ba biang bha ti ke jing sungu kerpang hoi ya sarkar ke balale ya la jong ke benta ke ba khmat do UMLA jungi ba balajit ku par sendrem kerpang ru i sekretari badan berom jong ka piludi sesien pat ni penpau ke jing sungu ba ila trestam ba ila kular markhmat ha to kapor ba kalalong sisa ke jing kular ke jong i kala seiso kum ba mangiru ngila ong i bangin kmi lenti na phi kum u officer rang ba khli du bat kani kala urlong sisa ngi ai kublai i ba inangla ban trei kumba ilale ya kane kam ha kane kapor ke bamanta ngi scam ba ki we ki poru in penpau ila ke jong ka bor ke jong i kumunong trei ba bej jong sarkar ti kumta ngimla ru khum kan mau kerpang ya UMLA jong i bala klat no ba dan kuparoi bala bu ya kane ke benta bakalong sisa ke jing suk ya ka than chi berkoi ban pendep ya kane kesurok ti kimat ti ki jong i kidang pau sai hadu benta bat ngej ba ki khun ki ti ki bahing hasem watla uni don shu uni urat ba jong ka than ke jong i don shu rei ai ba ka jing kublai ke jong i kan lej sya ki bahing hasem kham tam ru u khun jong i u ba balajit kupar bade MLA
ubala buddian ya kan kam ban pen orlong ru kat kum baula clay madan hakiran san yalap election di nakalang jungi ngimdon na isibun tangkan ni nak mentah kan kapor ka mentah dai ha kabaya dai kan ka sunjuk ka jungi kabang ngiadon lang kum ni hoi kidang don kiwi pat kiru rong ba ki mo pat la ban don lang ha kan kapor kan ka sunjuk jungi kam syam tmu ban ong ba lakut kaya keren nang mentah ka surok ka lakut dai ngidang don sakiwi pat ki kam ki ba kraw ki bang idon kam ban pen bahaya ki imlang salang ban pej ya ki jing don kam baro ki jing don kam ki bang ide ban ya syakmat kidang bun ba bat ya kani ngin senang ya kendu bat pi ki media ban penso syaki syaki nong syong jong ka thaing ke jongi bat kum juru ban khot ban wer om tangkan ngot bang ini don re bang ini don kambun kenang baka kam kan ya syaprang tina kaleng jongi ada kaleng jongaru kum u nong yalam ya ka ba kini kiri rong ba kila ban syet ya kane ka kam so bangam don sibon tangki ni kentien kuble sibon na ka benta ka jingle sibon jong phi ko kiru sarkar bat mangiru ngin nang yai buddin ki kam babha ki jong phi bat kum juru ha ka bayade ba ka surok ngan sipun kan mau bala kumno ka jing pentre ya ki nala kenang ba ka surok kan nek kan scam kan de ban long ka ba kham kloi hoi ngi le i ka jing product ban pentre ki surok ban pentre ki nala kalayai ti ngasu bu ya ka we ka jing kerpat kalong ba la da long kumno ru ai ba kini kinala la kumno kinlong ki babha ki ba internet bat ki ba scam kenang ba ka surok ka bangi layo kat kan ka surok ka ba internet ka ba la siang bah ha ka kom ka ba dei kan ne kan scam bat kan long ka nuksa nak benta ki tores ki bawan sene ka thaing ka kinyu i ya ka jing internet ba ya ka jing tre renti jong kita ki babat ka kam ha ka jing tre kam ku jong ki Haga Khubor Sport ki arkun hon yelakai basketball ki bukan thop ki kin thei bat shinrang jongka SYM boys bat shillong labet kilalong ki kun hon ladu banra yakan nam haga jinge yelakai basketball ka bahe tam hari boy district bala tipkum ka Bircham Basketball Cup 2021 bala penya da ka seng samla nong po ya kani ka lempung yelakai basketball ka seng samla nong po proper ka lapan long kum shibenta ka jing pun kre ya ka jing rakhe ya ka lingkho dap snam ka balai pho jong ka seng samla ha ka jing ya inti ban shakri ya la ka shnong ka thau bat ka imlang ka salang ha ka ba ki khusnam ka jing pun ku borom la ai so baru lemba ka jing ai bala jar ka teng kum ka sharak red hawa phai sha ka jing khun ha ka final kabla long ha ka sngi se jan ka kinhun jong ka SYM boys kalai khun persya ya ka don ruwa ha ka ba ka jing khun ka long ka ba itnat batat halu akut baro saw quarter ka SYM kala yo ban khruet halu nyopo basket kat ba ka don ruya pat ka yon rup san basket nagaliang kikin thai pat ka jing ilaka ka long hapdeng ka shillong labet persya ya ka tililang basketball academy bal hakane ka jing khun ka ba itnat ka shillong labet kala khruet halu live saw basket kat ba ka tililang kala yo tang khat khandai basket nagaliang ginong pinya jong ka Bircham Basketball Cup kila IT ya ka song pisa ka balong 10,000 tingka syakan hun ladu jong shinrang bat ka don ruwa kalayo 4,000 tingka kat ba hakaliang kikin hei ka shillong labet kalayo khong ya ka song pisa ka ba 1,000 tingka bat ka tililang basketball academy kalayo khur 10,000 tingka lasam ru ya khusnam shimet jong kirang bat ki thei elaka ki bakan sai jong ka ne ka lempung
Ngene phai men ta shakani ka khubor kerpang Bonsin kinong rap haga jela ki shaklet no bar ka jing im ka jong ki laya pen no tang na ka benta ban pen biang ye ki be pat ki jing don kam haga jela bat ka sarkar jela bonsin ka klet ya ka badan kam tam ba kinong rap ki long ubot lom jong ka jela Kawa ke badan ke ke basengur clear ki rorwa ki badan ki pentha ke ba ki klau ki bajengam bar ki jaka plang ha ki ba ki masi ki blang ki yo ban bam plang hindre ki ke bakongsan ha ki ni ki benta kalong bagade ka pne bar ka pliang ja jo ki paj ba ki badan harut jongka Kani kadai kawa umngot, kawa kabalayo ikanam kum kawai ni kiwa bakhuitam hakari India. Kadai ru kawai kawa kabanga ni kum briu musngo kani kalong kum kabriu. Kalong kawa kawa pher phana kiwai ki pakilwa. Kiwai kilwa ki don lai ta ki kendon ta ki sat ki bano. Ni kani kawa pat labangin pet ka kalong chin sur munsim ha. Kalong kum kabriu bosngurit kabasuya pe jai Lapin pait nang ni sadu siti surum ro kamdon iwai ru kendon kabakan pensawa yang cing sarong apor meljur ni kani gaya bicai nan ni siti surum kapentau ya cing sorit ke cing long sorit tungka tingi ya kani kawa long paiting pait kitung kwa bakan nek kensa kum bagalong Lada ki than riwar kadai ka pliang ja lingba ki kam shang perthei shalom pat kadai ka pliang ja lingba ka rep karyang Hindre kini baro ki jano ha ki thwei jong ka ka bajaliu Tang na kadaw jo ka jing thumu ka sarkar jala ban shna ya kadam na ka benta ban den ya kani ka wa ban pinmi ya ka boarding electric Gidan matang ni po snong man sang bat nang ni ka jaka ka mangingi song ni la ni kendiang ya ka wa umngot bat sarut jo kana wa umngot abro aliang gidan ki jaka rap jo ki pai ba jo kani ka than Pangila ban ken mau ba ya kani ka jaka ni ka wa na ka liang jo ka sarkar lamba ka boarding ka thu bandan na ka ban pinmi ya ke boarding ke buat kecela. Ho ni sotu bakam ki pai ba dong jalan ni tanda pereng kecing kedua boarding bat. Ni dan kam ya ke boarding na kam ta ki jin kam segi hak mana kesni. Handai kini kadak kini ka kriak ni ka syang pedi ya kadak ba kali ka snong jo kinong rep. Kini ka wat kada ka ba ki nong rep penekam hak ka ba bu badannya ka ba prat ya ki cakarep ki jokti. Habro aliang jo kini cakarep ki dan tentang ki klau ki betap ki dan ki cakarep ka ba ki berki rep yuk ka ba kirap ni kisok kipai bat kuide ki jinten kam ke mana kasni nakani ka jaka kalau no kapliang ja jokari si janja haba kipai ba ke kijur ki jap kisok kipai ki ya yang je kawa umur bat kili di hadu po sorjowai lembah ka snok so menting ba ki ya dat nakani ka jaka pi kalau ke ke ba kipai ba ni ka than ke la persya na du kisam ki bradap na du kisam ada khat ter kim sokwa na ni ki persya jor ka jeng tuju ka sarkar yang ta bandan ya kini kawa om bagi persyak bakal jela bakal nyok boarding dan kejeng persyak kejeng kalong bakal kata ya ka kepo ini ka kyuja ka jongki maaf silap ban kan ya tu ini ki
guru temen mo ki jeng du jeng ki brio jeng ni kathan kam tam fikin rap ada kesotar ka den no ko ni te sana du ka te kin ka rap ka ki ka ba ka khao ka na dong sedong ka sur ka tiang ka sweet ro ka du lut te ka sing ka rap kun kom kamen dai ti rap hadam rap so pan minta la kan no la long sur la long yat ka por la rap du sing la rap du so sao mat ko ba ba so mantra ba buan ba ki lo yang kom na ro don pi yo de kalak ti snam ni so mantra te kadang surkar kadai te kamut ni long kilong din long swa te kilong bahadin deng kilakut no cara kin lai kin her war pak perkai benta da her lai da ra bisa kan bara ro ni te ka siu on so da don ka sla gi bro to bro ale hakadi ka benta bangi chong mana na man sang pom di dan ke jakarep kembakan itu song ki arep bro ale yang ni kawa ka snong ka don lai tri so tri snong ka sumenting hang ni sumenting ka pongku ka nong krong senang kerja sah, kamu sang. Ada kini kiyeng kanu yang entai kilon kibru kibarap. Kiyeng. Tangan kita kabang song ini. Kiyeng tang basok mi pot senang hane kita don arspa lai pu yeng ni lah. Kita ka mensang. Tak ka mensang. Kita kenang jorong. Kenang jorong ni kita terai kelat kot sekali spa na sau spa lah. Kemudian baru kembali jan baru kibru kibasong hakini. Akan kita kamu bagi ini. Kidi baik coba yang melambang jangan ru gua muat. Coba imu gua muat kan. Ya kita ki marap bijong sifat pilih di saya. Di saya cuai, di saya sor. Lah. Ya kita saya jual. Jual nya ya dekat makam suar itu. Bentar don ke surak bawa warna pemuat. Ya kita tip pemuat. Kamu ki balik dah mesti di tengkirang bak kilom kami sama ni. Ki baru kilom kami samlah teman ki ya tentang lanjak kuat yu ni riata. Aku jengkan mau aku jumpa kan nus pak senam kalau pun senam kita gila rap ada yang awak. Tang jengkan mau mengir di kat nus pak tang kerta mengir bronika new putam kan senam dah. Tang kerta mengir sah. New putam. Ya kita pateng di film suara kamu kira. Pateng di film suara ini kan ni. Tidak ada kan ni kawak mah bagi kabaitan bagi efek yang ni. Ada den kamu kan tap no kau. Mereka dan tu kalau tap dulu barba. Selem dan kena kita kering lah ketah itu. Apal bahaya. Sip kendan di tu lah tap lah dulu kita. Kamu mafia dan cakarap nanti su. Dan su sana. Kamu mungkin kena menang layap tangan gitu sini. Kalau kita. Layap tangan. Wei ni kikai tor jong senang kesanrumi. Kenong red keberan kumbahan riup ho yen. Barah kebajan baru kibriu. Ki imja na ki pentha ba ki klau jeng road kan ikawa urwai pangnod ya ki to ki kentin lingba ki surgerwai ya ke jingma ka ba up lada ki jakarep ki klau ki petap ukaba ukhau ki so ki pai bar ki jhur ki jhep kin sha pen kalano tang shaka boarding electric na chao umma ha pa pe ya pa long kentang kinjano napa bentor badon ki yin tram ka kan tam kan tele sha ingin pen ada ingin bang ngin sayo so tang kisur bayang masih kiblang baju syan masti imrat haklam asya kenri aku wa umngon badon nam hari kasih nadu menhendai pa ai bam pap sayangi kibor hakli ya pa kitmu wan wan penjor
sa tang jing kan ma owa ongo Lada den no kan ni te kum ini beri tu song sodong jeng wa amot kila ya pertengahan lu dikin te wa amot kede ka wa ka ba sai bon ba ki nong song sino na kan ni kaliang ka jan tiaru nadu niriang ketika modemai ka kasih ka senong kut ke puriang ayu ter sedu senesha nong jerong tanglei seniang senias a hadu hang ni haman sang takati ka so menting ngut kini jaka baro ka ki im ha po ka gua mot dan den no ini mot kecing du krau ki bri tang makin kau kau kaliang lei kumonong no ki ham ban personong dan la chia ban personong sanong in shop jadi yo makana ya kata ka bisa baik sarkar kam ya kot tang si syutak Kini ki pentha kaba pateng la pateng ke la pesa ke la petia ye ki brio je ki shnong khapot hapreng ke East Khasi Hills bar ke West Giant Hills si te mla chu imi na nai kecaka te nadu pateng la pateng mit nadu men nadu pai nadu umidot la ngarben im de kata ke pisa im ngepateng de pateng de kan kenduk si ip ke bala bu ngimi pa mendai mentai men kolong ko mate gamban pisa lilingan sumentuing de kan ikin ke baya imi de karep karing i halang kha kersai hei ki ei ki jai so ki bamlong hang ni ki ei ki jai jhur ki bamlong hang ni baro ki jai so bar ki jai jhur ki baba mo khun ben riu ki de ki bau blei ulabu kerpang yo khun ben riu ubashang ubasa harot jangani kawa mentai lut pe ngeba ke ba pasok rau bas ing bas mangtian ba baro cak ke jang riap nane ke mentai lut ke im tangan lut namar ngan sir ke banang ke pastat ke bar im de karep karing kiso ang ni kidon kiso nyamtra nanta kidon itu kiso jauh yang singi kiso khar nanta kidon kibra kiso turun kidon ki kaj kibon nanta kita ki ba kibreu cungi kirap nei kidon ngi spa mariang ki bangim la bancer katen kita ki bon ba kita jhur kembarkan ya saudara mta shakamat ki jhur klau ki ba kibreu cungi kim sham bet kim sham thung nei ki ba shuyo ba boleh lai songha no ki carang lut ki camerdo ki catira ki cangawi ta ki slading ki bun cha ki bilang banbam ki so ki bon pinwan mata ki ka yom perem ki bon ba ki cajur sini pinwan ki yom senda ki bon ba ki cajso ki la ban yo ni kita ki bangi sio ki ba boleh ai songha ki long pat ki lat kamai ba ki brio cungi wat ki kenthei menta ki dang kamai da saus pa san spa his ki dang hajar ki dang pi ka ba kham so tanat ba thui bi ki long ba ki don ki long yeng cungi ki rio kenthei ki bapli pa ki khonum don su ki dang la ban pendap ki yang kesam tang nai di caka nga kam kelong kemi nyap sa be ki khan ki tei nekan nei ka kut ungot ngiriap ki kam ki nei ki ing kam ki so sau kam ki so mungkian kam ki siot merda kam ki nei ki sior ki siap ki bami nekan ni ke klau ya cuma si buan naka iya kum menena wa muat kum kita kharu iya ki dalam kedan begitu kecelnai si buan nya cuma naka namar kawar kolong ka bakhuj bak kentang sisa im kwa baksakar kanwan pencabot ayaka kanwan ban penceklian ayaka kene kawa muat nging ki ba emang ne ngim ngiyo nang ne si buan ker hai ki jingdon kam cungi ki diang ki se ki diang ki bangi thang ding hayeng ki diang ki bangi sna yeng sna sem kumcho ki diang ki bangi sna ya ki sem siar sem sniang sem masih kumta ter ngiyo lut na kene kawa muat bar hoi kini ki ba emang ne kini ki badon kene ka cakah kene kawa muat pe kini kuat di don mentang ni kiner ki yo ke jing mentoy kam mentoy ka dok kha ka bangi yo na yo hndre ka dok kha ka basnyam ka de ne kene kawa muat ka ba i chungi ki dok kha ki dok penat ki bajingi sngo tenat bar klem ko slai ka plastik ye ka khti bari ki jabo ki jaban ki ya rap ban pen im jakpo ye ki paj ba jong ni ka than kani kawa hadu menta meni daki pausnam menta kira ya khang le ring suma ni kini kido dowa ngimsa iru bon penculor tang ni bakwai long bikum baksa timbam ni kido ya kwai ne kapor ni kemi yuri menta le ban om penculor daki wei ban kim ngimsa hadu mentaro ngimsa ki masi ki blang ki masti da ka jingkemen namar ke jing paho uplang ukin ban
Kani ke dega jakarap juki brio niki shinong ki badan hamau kan row block but maurin keneng block joga East Khasi Hills but kumjuru ki brio na Shiliang joga Giant Hills district. Hindri nambar ke jale but pinbiang boarding ke jala na ke jingwan ki usindat ki karkhana na Sharit Hor ke sorkar I kumbakala klet bau nongrap udeu bot lum joga jala ne jongkari. Ke sorkar ke klet no pat ba prapo na ke shispa ki nongshong shinong ka Meghalaya ki dei ki nongrap. Ke sorkar ke klet no ru bakala pinbenahi bau snam 8,000 arpo udeu snam jong ki nongrap. Naman sang saksan rengi kiri ki arlin ki shinong kyo na po jong karut jong wa amot. Pat shade jong afila banyu I ya ka wa amot ka ba tu so serum bat hapo jong ni ka haru jong ni ka wa kiton ki klau ki betap bat ki jagarap hi kemalong te po mensang bat ki babon ki jagarap ni ki de ki bru ki barap sensar wa kumjuru ki barap ya ki so ki pai ngidang ni ka jaka ba kyong ka moyer mo sodar ka ba ki bru ki kiu ki hiar na kam ta ban rap ki jaka ki ban haru jong wa amot so nga suka ban li fi haru kan nu kan kata ya ka shnong jong phi bat ya ki nong rap bat kumju ya ki bru chani ka than anda ba ka sokar kan sna dam no ini ko amot ti namar ba gani ke shinong jongi ke de ko wen ke shinong ga ba ha jan ru wa amot ti lada kani ka sarkar ka menteri kam kani ka projek kala kata lut ya ke shinong bar ko we namar kinong shinong he sispa na sispa ki im bat kirap shakini ke jaka bagani ke jaka nadu nang ni he kani ke ding khot ke tisim shadu shakhwan dong nasta siliang paru kadon kawi kawa jerhung kawa pamksau nyo tikani ke sinong jungi kelalong dala lada kani ka projek ka menteri kam kani ke sinong jungi kelalong kum ka daulen nong nasta kelang kamon ru kawa kani kala dap namar ka thai stai ka them ban nasani ru kala dap tikani kelalong ka daulen nong kai ini kawa mwan wa kan ba ampat den kadang dan kalenti yai kalong ka jingking ka penyas no yapi kibru na kani ka than bat stai sipo jante oh kani ke jingking ke ba penyas no satai portfolio rei te kamot mentelang man kumni ngila ban yai na po ro namar parit ndai dala polior baro silior hem ladam don kani ke jingking kamot ngimla su ban yai stai silia kamot dala den dala dap kani ka wa amwat kamot pinang ne sipo jual film nak coba ngim nak coba ni dia tang video jakarap kumpul kali kawan kalakut kalakut kai to haba kamta phi ba don sini ka than ma phi ba ya persya bhai kali ka jingdan ni ka wa habaro silenter nala den dala dam ni ka wa kan sli kisnong ki bercak ta kisnong ki bercak ta ti nadu kisnong mensang kisnong mau dulop kisnong mau sir kisnong jata keceta ar namar bagane ke jaka kabri sini wat ketika mau sir ke bapiyai nang tei POE ke tuk sinong ka jangai nang ne hejing sia kana ke modulop ke don senang rei ke jaka rep jungki kani sini tu ketika sinong sawar kita ke dei sinong ke ba la syak ta kani le ke sinong jungi ke dei hap pedeng baladan den ti ke don hap pedeng thwei ke ngila banong kisnong ki thau nadu ka snem 8,000 kharar kila persha ekene ke jingthmu bantei ya kadam ka bajrong shispa khatwe mitar ka penyeng bat palat laispa mitar ka pingkyang nadu arajar khan ar hi ngila bena ngi suyo I tang bagi ki wan yai namar bagi yai lentin nasional jongi tiki wan serbi sini ngi yakli kata ka jingwan kepada kabor sinong ti ngampat yo sngo kai namar mdon bi tu ilap te ngam tip sila kila pha dak sithi ne kumnuk sakut ne ngam tip kata tang ba kum ud khot sinong ngalong la bun snem ro ngam tip ba kin wan ban dak tak lenti ka ba dei dak sinong ai ne suyo I kum tu king ki bagi wan serbi bagi wan pek wan thung ki pilar ba kum ta haka pratering mentau benai ki pai ba kila khang surok e ki officer ki bamut banlit pelong e ka public hearing hasyang khnai kejaka haka bamut pantai ya kadam nangta haka khandai tarik ki pai ba reward jantia kilami bar khallung bar khanna bat samla bat temen ban persha ya kani ke jingthmu shnadam ngila yo ke jingtip na do khamen shwa kila pelong ya ka public hearing ke ba ki thmu ban pelong ha ar hajar khatar de kane ka public hearing kamut kalayap no
te balai perken kini ke sorkar matla menta ke ba sutmu ban thom de ke bor ke bala mut biang ban pelong ikani ke public hearing jungka hakani ka pratari chung ni banai basau arhacar arkuwe te na kaliang chung aku menung song sinong hak ba yade perken ka man te ngisngeu ba lada ke sorkar kan denno ikani ka wa umngot kamut ke cingkta engi kalong ka babuan pha te na kata kadau ni yang persa ni persa ka bacur hadu kata-kata tengi kamut lada ke sorkar katemu banden cubor ikane nging ban sengin jadi sakmat ngi seni yang yong iba kani kadai ka plang jaga chungi te nakal yang chungi teng bula da longkat balong lada jap ngini jap kata kadai ka bas kam kumba ka pawa gi kot khubor ngi ba power minister chief minister ong ba ngil penyat bisa khamat ini project nakal yang chungi wala hapadeng ki cingkren gi sorkar ka ngir ngin ya sakmat mai lai la dai ban jap ngin jap kira suam man swa chungi la tresitom kira penjogi ka hok palai loi pikir ngir ngin haban bot ta dai ban di snam ngin ban se kata tingim kwa kai baga burom juga jingkut jong gede kawa muat kabayo ina du nasla hadu atrai yo ikin dia kadu menta baga tang ke burom juga kan no daga baga surkar kan dandam kan penduk no kata kan nam ke burom baga galayo bat ngid persyajur kham tam lelei haba la dandam ya kani kawa muat la tap daga ya gede karep jungi syanu kalau wei jungi kan poi syanu ke peteng nyilak banyo leksi nagani ke surkari ke spa kilak kelur tang bagita kindai tang naga benta jongi ndai naga benta kikun naga benta kiksiu naga benta peteng la peteng syanu kalawai jongki kan po kini ka project jongka tanat boarding jongka sarkar jela ho ka jing tmu jongka ka ka bhan ka taban pen dak boarding ya ka jela hi makmikhlai bar koi ka badan hapne ka jing kudu boarding hari ka jing kali ka bami par kalong hato ka jing peni boarding kenya penpat nak ta ka jakapo jong kipat ba kinong rap ka dan po kani ka than hadin nga gidan soda dan kinong nongrap dan ki hap ki dan kilong kemi ki ba nadu ki pateng ki ba munsua ka piang jai joki kalong na ki ruot jong ka wa umwat tilada kata ka project kawan tang nap ta ka boarding sei kalawei jogi ni ki hap ki baret maju kilong dien ki ban buat na din joki sekoi pak ka jing kali ka bang ki ko ban bu ya ka sarkar lada ka ulong kata ka jing tmu jong ka project ba ki bon tali ki snong kini yo jaka su bandap mande hangni mano pendap ja mano pendap dok hayaki kabalai pat ke babun ki bru kradi ka piang ja ki mo kyong kala kersan yaki yeng gasam kala kersan ki khun ki ke balik puli ke balik ke babun ki kam tenem ta jong ki pat ki ikilat kanti bak sokar gadon man ai kam ajam yaki man penyo haki ta ka kamai ka kaji kiri ke jengkli ke bak sokar ka man jubab haswa bakan kesan ane bakan peskem bakan ikadam ka bakan dan hawa umyam ani hane wa umwat kanyarap nakam ta chimi boding hapo ka sokar jalla nani ha ka jalla hi bar koi kini ki jingkeli ka ba am ta ka sokar ka ma perkhan lagi pa jongkari o bas ngo nakam ta ki pa ngrap ka ni ka than o ban kli halili sisimat hatung nya pen tang nap ta ka jingsha ka boding electric baka jing em bang ki pho hajar ngot ki briu ki ba shong ki ba sa ka than war ki ruot ka wa umgot dengan ba idel Khubor cameraman ba polsoklet nam takar RiKhasi channel hani harut ko amgat Shopping in penkut ngin pen snow biang shapia ki pangi bokong san sa shisien ki rai bethamai ka sarkar halor ka jingya kun persha COVID-19 on khangi ki dukan ki bamdi ya ki marbam kabakham shirkei kandang wan what up banja kumha Mumbai kintu DHS kirpa jur ka sarkar ki ba ban shim ya ki inject nang banyada na ka jingpang COVID-19 Ujor ka Consumers Protection Cell ka KSU Khubor District halor ka Jingkiu Dor ki Marba Mardi Lap ka HANM Bamtrikam ki Kindon Anya da COVID-19 ha COVID Testing Center ha Umling Batsa ka tanat pelatingka ya ka tulap bas san puhunyo klur ki nohikai SSA Ha ka sport ra ka SYM bat Shlong Labet ya ka Birchem Basketball Cup ha nongpo Bag Khubor Kerpang ka Pliangja kabala rigi postnam kala bandu no ha ka shikhilmat badaki tu input kot noi kani ka thup khubor kani ka teo menta ngin sia sham byang bat phi baro ha ka tai goi bat ka teo ka banwan khublei phi baro bat thiasu